Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kom kasian jam ke bakongsan ban Pynbeit Ïakajia put kebalani deki post nem happening ke Assam bat ke Meghalaya. Menteri Rangba Kejela Assam Himanta Biswa Sarma hakasi thoding uloong baula penyeng ya mau put Banyngkong Kawei na Jaka badan ke Ïakajia Henry kebaladep banya Pynbeit put. Uloong bakini ki mau put nongrim jong ke Shai bat ke Suk kinwanra ke Senshar Shaki Jaka ki bajulong ki badan happening ke kenram. Umau put Banyngkong bala penyeng hakap put Assam Meghalaya kasian jam syakajing pentrekam Hamadan Ïakajia te kular jong usnem arhajar arpuar laong usarma hakajing tho jong hakarensan X watlana kalyang menteri rangba ka Assam syumlai tho Ïakajia Henry uloong bahabala wengno ka Meghalaya na ka Assam ha usnem shihajar khandai spa nyopuar kabenta ka bakongsan jong uput usam jong ka Meghalaya bat ka Assam kelasa aklemshai Kabajuan ra Ïakajia klumar bat ka yakan ad hapeng ki arteli ki jilla. Hadian sanpos nem ha usnem arhajar arpuar hapo ka lam jong adarnia Narendra Modi bat ka dan ringkat lang jong adarnia Amit Shah ki arteli ki jilla jongi kilaya soi yaka MOU kabadan nam ban sedang ban batai yaki put ki sam jongi ulatho hakarinsan X da kabakdo Ïakajia te kular baki arteli ki jilla kilaya soi hakanong ba jongkari usarma ula benrap bahan riuteli naki khat arteli ki jaka bayakan ad la Pynbeit bat ki so jong kata Ïakajia te kular menta kidang tuot kat ba ki maujam Banyngkong kidang mi kumta kumnu kini kinong rem ki penbha Ïakajia teli hapedeng jongi kishpara ki brio bat ka senshar na baro arliang menta ki don Ïakajia shai ka batikna halor ki bor senshar ka senshar ka la ban tension khaddu hakini ki jaka ki bamdan ka so thau ne ki jaka badan ka kenram la benrap shushu usarma